back to you. Kalau gajing kemen yang ini banuan lambiang ini gajing ikai nak ketian uplay pedeng jong fi gini kapor. News nem arhajar arway news nem bau blay unlay ki batamai kamtam pedeng halai gajing Gibril ni pedeng Gibril lah jong. Utraim sedang manlum ni gibanget baru utraim sedang manpenkre ke balang nak bentar gajing man shau jong ya ke nonglet kurim amar kini sengi bakatu. Hagani kapor ngakwa ngan krene gawe ke khubor pedeng jong fi kata gadai. Kawe de shpang ke jinglum ne shpang ke jingot ya ke balabet berot shikata. Namar ngai skem uplay open tuot knang ya ke jingwan jong khun jong Jesus Christ. Paruan ban shawe ke nonglet kurim namar umman ya nu ban jot no. Handai baro bagin poise ke jingkala ke bamut pat ke jingtiop ya ke jing shisha. Lada pipule na gesti upal se Timothy upal ukran kumni se Timothy na ke ba om na gesti ke banengkong Timothy ke na ke ba ar ke dekat ke banengkong om kumni ting kentu nongkong na markata ban penlong ke jingker pat ke jing duai ke jing yasai ke jing aimu na ke mendaki breu baro na ke benta kis iem ki bakraw watri baro banginyo im ke jing im ke basuk ke bajar-jar ke bariu belai ke jing shida baro kani kalong ba bahabat ke ba priang hun nakhman ublai unong penim jengi ubaman ba ki bariu baro kinyo alat im bat kin poi sha ke jing tip ke jing shisha
nget gini gede gi poringi bangin kam duai bah kam tam na menta ke jing sensyar na ke benda ke ri be ki jai bin rio na ma ke sensyar khadar gini ki sngi kat klumar kindan shibon ke jing klumar bangin mio ban yalap bahai ke gospel hanrai ke bible ke ong ngin ha ban duai baganon ke jing suk bangin yo ban im ke jing im ke bajajat ba ke bariu play ha ke jing shida baro but ba Kibrio kinyo aban tip ya ke jing shisha bat kinyo la jem Petros lu agaju gurukam utho but uang kumni na ke shti Petros kalanong ka balai shti ka ba a ka dakhat ka ba pra ka ong ini ki kentien Henry gani ka way wat klet ko heba ie ba ka way ka sngi ka long hakman utrashi jasnem ba shi jasnem kum ka way ka sngi Utrai umlet tuch pangada ke jingkular kumadan ki banyau balet kumadan ki banyau ya ke jinglet tut ndai yasha slam bat pi ubam daman ya nu banjot no ndai ba baro kin poi she ke jingkla ke bomot kani ke dei ka plan ke jang blai ba ki sngi ki ba khaddu ki ki briel ba utrai la khat la jet un lum me ki ke dei ka por jang ke jingot ke dei ka por jang ke jinglum ngada net scam hong news nem arajar arway kandon ke bat mai bo try unle on stang man lumi ki bangen un lumi ka balang un lumi la ki jang ki khot ki bala jatno ki bala jingai no on wan lampat ki kandon ke revival sesisian kandon ke jingki em tmai hapadeng ki kristan be hapadeng ki balang ki ba pair wat hapadeng jungiro kandon ke jingki em tmai un try un stang man lum Namara ki sngi ki bakhadu haka por ka bakhadu atat utrai un penjanai la ke jong ka balang un te ya ka met ke jong ukris bakan poi shaka wei shaka jinglong ka wei ke jingen bakan poi shaka ta kadur ka mo u ukwa ya ka bakan poi kata ka balang ka bam sti ka bam tho bria lemne ka ka bakum kata mereka bajanai ka bala pen kre nam da ke jingshong kurim ke jong khon lam brat Lada pin pulia na ke gospel jong yo anes Jesus Christ Ukraine ni kini kiju ki kentien wang kumni haba Ukraine spang unang ap lang brat baki lang brat na yo anes kalanong kaba shipau Ukraine spang unang ap lang brat ba ba kumno IT no ala ke jing em na gamda ki lang brat wang kumni na kalanong kaba shipau yo anes ke dekhat kaba khandri wang ngadon ki wei pat kilang brat ru kibamlong nagari ke jingkier ya kitaru kadaya ngaban wanlam kin skap e gaktien jonga tikin elong shiken hon bad wei unong aplang brat anget kene gede ka plan ke jong blai bahaki sngi bahadu kibanget kin elong lang ke wei kin ya poi hakaju ke jingen kin ya ap yo da unong le kurim bre try Jesus Christ kene ka por bo try un lum ya ka balang un lum ya kibanget ban ngangen kini ka por kene ka por ka bo try un sedang ban le kata lada pin pulia na ka farshi jong ka gospel ka jong Lukas kata na galanong ka bakhat san ka bo Jisu na kini galanong baro shilanong Ukraine ki lai thali ki farshi ki badai ki pedeng jong ki farshi baro ga Bible kata Ukraine spang ka farshi jong kalang trot ka balaja no ka farshi jong ka shisuka ka balaja no bat ka farshi jong kon sarang auria bat hangning ya i bakuno kanon ke jingkemen habenen habo blai un lum ya baro ki khon ki jangu un wa de kata ka balaja haba ki ba pop kinwan che ke jingkala ka mon kanon ke jingkemen habenen tangan puli gini ki farshi gini ka por ka Bible ka ong yangi gini ki kentien da fi puli na ga gospel Lukas nang ba khat san ge thu ingi ti ki nong krong bat ki ba pop baro ki lawan hajan jungu ban yo snyo yu hendrai ki farisi be ki nong tho ki la yak nyum e ki da on pleng ni ubriu upriang snyo phai ki ba pop bat ban bam lem bat ki ula krente gini ki farsi ha ki da on uwe ubriu na fi uno ubriu na fi wadan chispa ki lang brot balada jakno ka wei ubam ino iki khandai pho khandai halum man le wa de kata ga bala jakno habanda shemeka
haba ula syem eka ula bu eka lo ke terpeng jungu da ke basngo kemen anda ula poi chala yeng ula khotlang iki lok bade ki paramajan udong haki tu ya kemen lang na bang la syem eka lang brot jonga ka belaja no ngom happy kumta ke jingmen kan long habneng naba ke na ke benta we ba pop u ba kala ke bomot banye na ke benta ki khandai pu khandai ki ba hok ki bamdan kam ye ke jingkala ke bomot ana utrai unlum ki briu ke jungu ana ki nong pop ki wan se ke jingkala ke bomot kan don ke jingle ke men habneng bat ke jingle ke men habneng ka ba kraw tam ne ke jingle ke men baro nghe cái đây cái chính lệ cái men hay cái chính khawai shom kurim trong một khuôn lang brat họ cái bên anh mình ta là đơn kinu cái bria cái bà phá sâu trai cái bà là cái bomot này cái phái nó là cái chính long barim trong cái priang yu jisu cái angel cái shat cái men là bên anh rồi cái chính shat cái men cái bà khao cái đây bộ trai un lum bela cái trong un hoàn mình sao cái nong lệ kurim trong một bát cái đơn cái chính khawai shom kurim cái trong một khuôn lang brat kumta Jisu Ukraine ini ke farsi spang unong ablang berat bakum nu ne unong ablang berat un I eki khandai pu khandai ya lum un le wat e gata ga belajar no unong la syeme gata ga baca no la syeme ka udah ba eka la ke terpeng de ga basnyo kemen unong la poi yeng un khat ya laki lok ba ki paramajan unong haki tu ya kemen lambatnya ngala syeme ga lang berat ga belajar no bauda ong kum ta kan long habneng bagi angel habneng kini ale kemen na gamta we wa pop wa bakala ke bomot nganget kini kide gisngi ki ba utrai jungi Jesus Christ unong atlang rat ba pha unwan e gata ka bala jano kede ka puar bo unwan lam ne ka shayien kede ka puar ka ba utrai unstang ban lum ne ki brio ki bala jano bagere ka puar ka ba kemen ya ga balang nomor uni unong ablang berat anda ula syem gini galang berat ga belajar no udah ba ya kah lo ga terpen I kemo udah pen I ga bertai udah show sa ga bertai bala syem ya ga belajar no udah khat ya ki lok ki jor jumu kide ya bang kide ya khawai kide lekmen nomor ula syem ya ga belajar no hot kini kisnem ki bangi menta kini kisngi ki bangi menta kini kisngi lesi ki bamlong kisngi ki badap da gejing artatien kisngi ba kasanchar ka khadar ka klumar kisngi ki ba kayo ka kot ka I ka makanang hian nang hian kisngi ki ba idon jingerman ki brio ki babuan I ka magisngi jo gejing skosi but kisngi jong ke jingdom ki ap ki brio ga bon kam tam ne usnem o batmai o bangina shwedap e ne usnem arhajar arpo usnem arhajar arpoi o de usnem bam tikna ki bon hanrei na ka banta ki khon jong ublai nga ko aban ong ye fi gine ga por usnem arhajar arpoi de usnem jong ke jingkemen no utra un lum me la ki jong un le wat ki langrot ki bala ja no un e ki khnai pu khandai halum ki bam nan kam ge jingkala ka bomot un le wat ge we ka langprot ka belajar no un lum me ki ta ki belajar no un mi na la ge jaka un wat ki trio ki sa un rung shi ki khap shi ki lum hadu un na syam me ka langprot ka belajar no ando la syam me ka langprot ka belajar no un wan lam me ka shayem bat kan dan ge jingkemen le si hadu ge ni ka por wat la kila jaashibun ki ka pertai bakala idai ba ka jingrong no ka nuan no kala idai bu jisu nuan sha no ka balang kala idai ba la si un mino unong sensyar la do ubaka pa do ka kren un rus pa an run rio ne utrau dan pentut ya ka nama dangdon ki bala ja no dangdon ki ba utrai ukwa ki bagin poise ke jingkala ki ba mot bagi jingtep ke jing shisha na gada gada kini gede gisngi ki bakat du ki ba utrai un lum ya laki jong ki beriau gede ka puaringi bangin kesiu kia ki banget jenge ka balang gede ka puaringi bangin sedang bangin kren ki ba hiang ki ba sem jenge gede ka puangin kren ki lokki ki jor ki bangi syam halenti singkian hajing tre hajing kta ba da ki kam ki jam jenge bagede ka puar bu utrai un sedang ban lum ya gada ka bala ja no
Utraun sedang ban lom ki brio. Nganget kinan ki jingki ki balang ki ba per. Kanan ga revival ke ba sasisian. Ka revival ke ba khaddu. Utraun theno yo lappa ju ba nyausha ba ne tu lappa ba ningkong ada sngi Pentecost. Utraun lom ya baro ki ba ngen bakan sawan ke jingrong no. Na kita gedang ko abang ong fi wat laki por mentang kita ki por ki ba Rega por jeng ke jingkemen mau try on wat kita kalang berat kepala jano. Tonang ta susu jisu krene gene ka fasiu ong. La ne kanu ka brio ka badan shipau suka. La da ga jano ka shisuka kanum thange ga da shara. Bat sare ka bat wat biang do eka ban na syameka. Dia bala syameka kala khat lang ye ki lok e ki para marjan ke da ong. Tu ek men lambat nga na mangala syame ke da ga shisuka ka bala jano. Kum tang ong hafi ba ka jinkmen kan long hakmat ki angel ublay na gamtaw yu ba pop u ba kala ke ba mot. Jisu mare dep kren syapang utaw nong aplang berat u ba baha. U ba kumno ino e ki khanai bu khanai ulay wat e ka kalang berat ka bala jano. Ukren ro e ka shisuka ka bala jano. Kani ka shisuka kamna theo satya pangya ka pisa. Kani ka shisuka ka theo syapang ka senjat. Namar ki jiu menchua ha ka por jong ka jing ya te aktien. Ki jiu ai ya ukpieng suka kum ka senjat. Unong let kurim uju ai ha ka nong let kurim ya ukpieng suka kum ka senjat. Uni ukpieng suka udon shipau teli ki suka. Bagani ka nong let kurim ka deban sumari uni ukpieng suka. Kamdai ban penja e kitu ki suka nong ni ukpieng suka. Kamdai ban penja e uni ukpieng. Lesi kani ka nong let kurim ni kani ka brio ka badan hang ni hayang kaladan uni ukpieng suka. Hanrai kawai na kishi suka kalajano. Anda kalajano ya kani kawai na kishi suka kalajano utau ukpieng la peitlio. Kashi suka kamdan chuo. Kani ka brio kala snew si. Kala thang ya ka syarak. Kala khandra ya ka yen. Kelasar lut ya kayen kesem. Kelawat biang ang ka Bible hadu manda syam ka. Ngangen gini ki por ki bautra. Unwat biang ki brio. Kene ka por ni ro banginum syusyong. Namar utra sedang ban lum ki brio ki babuan. Kene ka por utra unwat biang ki brio. Bakin poi se ge jingkelat ke bamot. Bagi jingtip ke jing sisya. Kedai por ini mengilat cipta gibrio ke bala jano. Kedai por bu mensim ublay un penki embiang sejisian. Ikitu ke bala syakri belai mensua. Namar kedai por bu nuat ya kata ke bala jano. Bat ke Bible ke itu ini anda kedai gibrio ke lasyam ini ke sisuka ke bala jano. Kala khot lang ye kilok ki para marjan kada om. Tu ya kemen lambatnya. Namang lasyam me kata ke sisuka ke bala jano. Mensyua ke pot mangapule ke ni ke ketian jong oblay na gani ke benta ngam snow day balada ngin siam tang shizuka ngin khot ege parlo ke para jor jonge ngin penlut de spa tingka mania ba medi ngaklam snow thu satia bagni ke shizuka ke kren chapang ke senjat jong unong lait kuring na ngasngo thu egani ngasngo thu kani gaya dai bi gisngi ki ba khat tu amta namar unong leit kurim lo unsa wan ban sha we gani ganong leit kurim ukpieng suka umpat biang menta lesi kidang don ki baja no kidang buon ki badang dai ban wan sekeju ga jingkiat kumu jisu ukren kidang buon ki bri ban hapan kala ke bamot nagata gadao kadai ka por banwat e kata ka balajano kani ka brio bawat e kani ka balajano lesi ka laban penisri me ka e kani ka jingwan ba ka jingtrai ka jong mensim makho e kani gisni bo mensim makho e nuat e ki brio ki balajano un khale hi ma u un yalam hi ma u un penlong ye kita ki brio ki balajano baginwan pai sa sisien se utrai Bat anda kilawan pai ke Bible ke tu ingi anda lasyam kita ke baca no. Kini ke beriu ong tu ya kemen lembat ngan mang lasyam kita ke sisuka ke belajar no. Kum tang ong hafi. Baka jingkmen kan long ahmat ki angel ublay.
nagam ta we ba pop o ba kala ka ba mat siu jisu la kin pulia na gani ka gospel Lukas ko nang ba khatsan jisu ukran saya ko ka farshi kata ka farshi ke dei ka farshi jom ukhon sarong auria yo dan na pning jom fi la yo asngew we gani ka khana ngai ni khon sarong auria ngala yo asngew nan du ngadang rit bakum no ni ula phet no na ka yen chung wan hau khpa ong ko pa to ai hanai kita ke benta ka baham ne ka badai yang ushimlo dia ka spa chung baro u phet chagari ke bajengai hanni open sarwai ka spa chung ula le sarong ula le auria upenot ya ka spa akabang gadi bat kilok ki jor chung bat ka bible ka de thu ini upen sarwai ke jingem jung bat kinuti handai anda umdan shu ka bible ge thu bat kala jaga nem snio ka bakrau kategori ro kelas dang ha kategori ba uro kelas dang man snio ko do anda gamtau la let ya lok bat uwe utrashnom jang kategori tiula pai shagalan ka bat absnia tiu dak kwa ban pen kedang ya laga kpo di kop so dieng ki babang kisniang nan ba ayu hare no la kenau ben rio la ong kat nongot ki shakri u khpa jonga ki badan ke jingbam kar hai ngasi hangni ngan sayap thngan ngan yeng no ngan ne chelo khpa ngan ong ha u ko pa ngala le pop ye ga beneng ba de ga khmat jame ngam le shu ban khat ya nga u khun jame to penlong ye nga tang we ne ki shakri jame tiu la yeng jot la le chelo khpa ka bible ge thu ni ula yeng jot ula le chelo khpa ngai kini kita kisni kiba kandon ke jingkep doa gari kandon ke nem sneo ko mangilai I ke nem sneo kelas dang ki jingjin jar kelas dang ngam ngai bi ki jingjin jar ke nang duna le si ke jingjin jar ke nang buan hadu kata ke jingjin jar ba ka perthai ka long bumni mereka we ke basnyo tenat anda kawan ke jingkep doa gari uni ukhon sarong auria ono lapoi ka kedan chung shakisnian ulai keni bam bagisnian ka bible ko ong ulai kendit ben riau ulai yang jot bola lecho khopa ngenge ki jingja ki baja menta kin pen kendit ben riau ki bri ba buan an buan ki bri ka ban yang jot ki ban wat belai kini kisni na kalian jungi ro ngidengin pen krea na kalian ki banget na kalian ka palang ro ngihap ngin pen kre kide ki por ki ba ublai un lum me lagi jo ki brio nganget sisian ki palang kin dap de ki brio ki batmai nganget ki jinya seng jungi kin khap nya sisian nganget ki jinya lap ye ki gospel kan long hakarukom ka ba kham ke ar menta amnai shu ba shu bet kum tu ha kum ha ki por ki ba menchua ne kum ha ki post nam ki ba menchua mendanganan ke jingot ke basisha ke jinglom ke basisha kim brio kin stang ban wat shisha ya ka khmat jongoble kin kelak ke bamot na ki kendo e ki jinge ki ba pher ki ba ki ya sham ki ong ngan yang ngan let no chalo khpa uni ubrio ula ong ha ki ne ke por uni khon sarong auria ong ngan yang jot ngan let chalo khpa ngan ong ko pa ngan le pop e ga beneng mer ga khmat jame ngam dei shu ban khot yang a khon jame ngai spelong yang a tang we ni ki shakri la dan ka ban siem ka basnyau ret ta kini por la sno thu la poi ha padeng jong ge jing e bat la le chelo khpa ngai ka bible ge thu kat u dang na jingai ru khpa ju u la I u la sno sen e ula male ula dem ha ge rendang jung u la yai do ai u uta khon jong u la ong ko pa la le pop e ga beneng ba de ga khmat jame ngam long shu badai ban khat ukhun jame reu khpau lo ong haki shakri jungu wan lam kloi ke jan kup ka ba kortam tu pen kup u tu buru e ka sati e ka khti jungu bade ke juti ki ke chat jungu wan lam ru yu khun masi bala pen sngai tungin ya pen yap ru tungin ya bam ngin ya le kemen namar ru khun junga long bala yap tiu la impat ulong ubla jakno tila syempat u kumta kila sedang mende kemen tiu khun nengkong ubadan ke lengkha haba udangwan bat ulanang hajan kata ke yeng ulayo sneu ye ke jingput ke jingtem bat ke jingsha kadon ke jingkemen ke ba krau ba kini ke yeng
haba uni ukun sarang auria wan pa paula kedup ya la yai do ula penkup da gejan kup ka kortam nang tau la bo e kasati ke kiti jango ula pen pongi ke juti ke jat jango la peniap e ukun masih bala pen sengai kalau dan ke jingput ke jingtem ke jingshat ke men gini ke yen nama ni ukun ula wan pa kini ki ai varo ki teu ni ki kren chapang ka sni dang ke jing khawai shong kurem ke jong khon man prat haba kibri ku wan pa sho utrai kini apat e ke jing penim kini wan pat sho blai jong ki ba sho nong thau jong ki kan non ke jing kemen ke bakrau ha beneng ke kenja jing le kemen ke jing shat ke jing kemen ha beneng ha ka parthai kan non ke jing jinjar ba ki nyau slam jong ke jing jinjar ba an san shar utau nong san shar la do on rus pa an un rio re ha beneng ki non ki nyau slam jong ke jing kemen ke jing le kemen namar la syam me ke ta ka bala ja no na gada ngi gini ga pon ngi dengin pen kre la di mau try un sedang ban lung ngangen na do snam ar hajar arfo kadon ke kenja shift ke kenja jingken ria ne kadon ke por ke bau blai usdang ban sedang da gawe ke por bau blai un le ki bat ma bat gawe ke bangas ngau tu ka kam ka ba mun siam oblay un pray bu un le ade un stang man lumela ki to kibri kan stang man kala ka mat un stang ban day ka balang se ka ga jinglong janai un penlong ya ka ni un penwan ya ka se ka jinglong rang ba ha man poi se ka ga jinglong ka wei jong ka jingye man poi se ka ga wei ka sem bat wei nong ap lang brat bagani ga met tu kris kan janai kan ya long ka wei ha ga jingye bat kan poi segata ka jingshong kurem ke jong ukhor man brat na gada kinon kinon bun kibrio ki balajak no kinwan fai kinon bun kibrio ki ba blai ladan ke jingtmu la slam hagini ki por kin kala ka bamot kin poi sege jingtep jong ke jingsisha magini ki de ki por bandung to na galiang jungi ki bala shakriyo blai bat ki ba yai shakriyo trai ngakwa nginum kim mensiam na kibrio ki bathamai ki wana ke jingya seng joni to ngilong la kloi ban priang snow bahai ki la do mun siam oblai pen ki angi ban wan e kibrio to ngilai wan e kibrio la do mun siam oblai kan tu angi mangilai yo wer jingya seng iki wei pat ki parlop joni to ngile e kata to ngin kan tu ki bahiang hasem joni begini ki de kisngi ki ba oblai sha shu ban thia thai mensyuah ke jingbom tip kibrio ki yat kelem hanrai mentau oblai hukum ki kibrio kelen makin kelak ke bomot magini ki kisngi ki ba khatdu ki ba oblai ulum ki ba nget ki chomo oblai ker khuye fi ki ni ke puan nget ki ni ke puar do oblai ukwa ban lum ki ba nget ki chomo pini ki ba khra to ngin pun kre ala di mengini ya gani go oblai unle apa den juni angan dua gini ke puar ke mau kumang ong ya pi wat langi im ki puar ki ba ki sngi ki ba khat dua ki sngi ki bam ti kena ki sngi ki bang im sko tho sngo thao ho ya ga berthai kan long kum ta roi kan mau ngi ki de ki sngi ki ba kemen ki sngi mangini ki ba hiya ngasem jengi kin kala ke mamot ki sngi ki mangini ba ki brio ki wan che ki jing kala ke mamot ba ki jing tip ke jing shisha ki sngi ki bang mensia ma khot wan lam ki brio ki ba thama kanan ke jing kemen ha beneng kanan ke jing pen kre ke jing lum ke bo blai un lum ye ki brio keleng sa dong ka perthai to blai ke khu ye fi ngan duai nam da chom fi ni ke por ngasu kwa man duai ki ba pang ki ba kreo ki ni ke por dan na preng fi ki ni ke por phi pang e ke jap ke chom fi ngan duai tra in pen khia fi menta hi ke kerteng ke jong jisu la dan na preng fi ki ba pang la se fi don ke jing kha ke kle chom fi neki sieng jengfi ki pang dan na preng fi pang ka shadem jengfi ro utrai pen khia fi ki ni por ini ki de ki por bo men siam ba kho utrai kanam de sho tang ge jing trai ke jong u brio shimet
Kanum de shu ka kti brio de utra un le kamba on pen kia un lom le ki brio on pen ia la ka jong ka por kan don ke kenja demonstration ne kan don ke kenja jing trai ke ba khnyo I de la di un men sim o blai with trai ke ni sngi ba khat do la ina duai ke ne ka por trangi wana khmat chame ban duai ha ka ker teng ke jong jisu ban Nazareth nget kini gede ki por ki ba me wat e ta ke bala ja no me lum la ki jong ki brio me pen kre e ka nong le kurem de ka por ka ba kemen yangi walai ka perthai ko try gede ka por ka ba ear ka ba ma gede ka por ka ba me try me demonstrate ko try la ke jong ka por gede ka por ba pen khia ro itu ba pan ka jat man tai la yo khia ha ke kirteng ka jong jisu maduai gitu ki badon kiwe ke jingpang ke jing tha ke kli aki mat ki shiem ke jing tha le se ba ke jingpang ke shadam baro kan do kan dam ha ke kirteng jong jisu ni duai ni plai lo ke jing khia aki ne ke por ke ma ang ba de ke jing chingam snang ke jong jisu la pen khia ini ke de ke por ba ki bri ki fai sheme ki ple la ke jong do no ba ki padiang me ki don do ki ba padiang me ko try ki ne ke program ha ke kirteng jong jisu mana Nazareth ngai ngo me yo ngoi ni ki jing duai change se me ngi ai lot ke burong amen.